Kubor nakaslem jong unong san hima. Ka jingbathai jong ka kaliket pnyang hakibenta ba shatei lami ini jong ka Nigeria. Kalawan ra ka jingyap jong ki khandai bu sawngut ki brio bat san phongut ki lamun saw. Ki babun na kiti kilanot ki dei ki bala persyang bandum ya ka pnyang ka bala tuit hasurok. Hadien wa katai ka kaliket pnyang kala kala hashatei lami ini jong ka jela jigawa hakajan miet jong ka sibaar ong ki khubor. Kani ka kaliket pnyang kala kala hadien bakala persyang ban kendria ban lait na ka jingsha tanra hakawe ka trok hakasor maja. Katkum ki khubor la yathu bahadian ketika jing syatan ra kinong shong shnong ki le lum saudong jong ketika kali dak balum ya ka pnyang ke bala tuit hasurok bat hakina la laong ma kinong shong shnong kim sngap ya ki pulit ki ba persyang ban khanglat ya ki ban lum ya ka pnyang ke bala tuit hasurok ka Nigeria Medical Association kala kentui ki doktor bakin net kerki syaki jaka sumar ba marjan ban yarap ya ki bala mensaw ka jing bethai jong ki kalikit pnyang ka jujia hakadoba Afrika hakba ki surok kinong ki basniu bat kinong shong shnong ki juwat ban shim pnyang hadien ki jingja accident.